Kadakot kau arpausau kadon yik tu kikentien. Bat ublay ulas ngau yaka jing ut jongki. Bat ublay ula kenmau ru yaka jutang jong u. Bat u Abraham, bat u Ishak, bat u Jacob ru. Kajing kaang kajungki kapoy siya ublay. Bat ublay usngau yaka jing ut jongki. Ti kini kikentien ki bu yangi kajing perkat mo kajing perkat kalong hato ublay un sngap tang habadon kajing ut kajing lenyar kabajur ni usngap ya baro kijing khot kerpat jong kibriu sya ublay ladang ibu nakabakum kata nginem la ban penyaklat ya kajing sngau kajong ublay namar ublay uyo sngau lut ya kajing ut kajing lenyar jong kibriu lani kanu kanu ka jing duwai jing kibriu ha kanu ka por bat kani ka jingbu ikintin ba ublay usngau ya ka jing ut jong ki ngila ban ong ba ikintin ki basai bakata ka jing jinja ka ba maki ki yo ma ha kari ijeb ka jing ut ka jing lenyar ka jong ki nambar kata ka jing jinjar kalalong ka ba ublay la banshu skapjar ong bai dak kentin ke bajam baka jik sngau ke jong ublay ke day namar ka jik thar kani ke jik long brau ke balakta yaki ka bapen but hadin jo kita ki kentin ki jong kani ke jik sngau ke jong ublay ke jik ut ke jik lenyar ke jong ki kalong ba la pen ken mau hong ni ba ublay ken mau ru ya ka jutang jong u pot Abraham pat Ishak pat u Jacob ru kajutang ka bang yakan mau biang-biang ka ba ublay yate pat Abraham hi bolong kpa jo ka jingget ka day kajutang ka ba na ka singkai ka jong Abraham ublay un penroy yik sembai na ka singkai ka jong u bakin kelalong ka jat penriu ka ba krau bat ka jingbun jo kibriu kalong la penyesrim dur kat usyap karut nuriau lenikat ka jingbun ki klur haka sahit beneng tiya ka ni kaju ka jingkular ublay ulapan sngau hau Isak ulapan sngau ru hau Jacob ti banbu lani banya keren sephang jong kani ka jingkan mau ka jong ublay ya kata ka jutang nginam day ban liat ya ka ban perkhan ba ublay jukan mau la di kulat lo ya ka jutang ublay kan mau hi kendiang ya ka ai ka ba u ulayate bat laki jong kibriu ki jong ti hang ni nyo i ba ublay shum i no ila ki jong kibriu hinrei kata ka jutang ka ba ulayate bat ki kayai thammai na ka wei ka por chak wei bat kalong ru ha kani ka benta benta bat kini ki kentin ki ba kdo shai hang ni kat kum ka jing thu chung ni bubu jing tho ikani ka khana ba ublay ulakan mau ya ka jutang kai kanyarap yangi shakilenong ki babur ban yu i ba ublay ulong ublay bo im bat uyate jutang ru ba kini ki kpatem men ki bala im hashwa jo kani ka pateng bat ki ba kata ka jutang kadang ya terikam wat hadu ha kani ka pateng jong kini ki khut Israel dan kini ki Hebrew ki wadan hapdeng jong ka jinglen yar kathang namar kani ka jingsha long brau ti ita ilong ibenta ibang yo ikwani kren kani ka dekat war posau ti da fidan e ban bendrap na sei la ban mentoy na kata ban penrap mostar hmm. ka ai ka ba pe ni dekat ka bar posau pi wong ba bat ublay ulakan mau ya ka jutang jong u bat Abraham u Ishak u Jacob kai ka bamdan hang ni ka bamdan hang ni ka dekat kalong ba ublay shim kan mau ya Ismail shim kan mau ya ka Hagar kepada ikan nom Egypt
Om syam kan mau ya kasararu. Om syam kan mau ru ya keketura bagi kun jongka. Dan rei ukan mau ya Abraham, ukan mau ya Isaac, ukan mau ya Jacob. Kini kidei ki pateng jong ke belalai. Ngeladak pulih ha ke kitab Genesis. Lengba kita ki episode do her ni syema. To yau Abraham ublei ukular ikan mau Genesis khatsan ngelonong dekat basan mo ublei ukular ba on penroi. Ya ki kun ki ksio nang sengkajo kat ki keluar sehet beneng. Nang ta ha kalonong ba khat nyo, ha kalonong ba khat nyo ga dekat khat kanda ikan mau bo kren pada wan jer keteng yo kun jung ulu Isak. Ha kalonong ba khat nyo dekat ba arpuwe lapan skam ya jutang ba ublei upan skam jutang ba Abraham un kerku yo Isak on roi bon roi ke sembai ke sengka jong u but shushu ha kalau nong ba ka kitab Genesis kalau nong ba arpun riu ro kat ar saung I ba ublei u kerku yo Isak but yo Jacob lei ikan mau kun yo Isak ikan mau itu jing pos new jong u aku tu ko bai ke jaka bo I Jacob ong ni jaka ka don belei te kai ke bangamut ban ong galong ba ublei ukan mau kerpang ya gini ki laingut u Abraham u Isak u Jacob mo di okupa yo kun bat yo ksio kini bo laingut ki personality ki de ki brio ki ba la yo ya ka jingwan kni lani ka jingwan ikendu lani ka jingwan jong ublei haki benta ke bo her kitab Genesis kat ba ya ki wei pat ki belong ki kun jong Abraham hi om shimjer karbaya ki wei pat ki badai ki pat ben rio hasla perthei om shimjer ukan ma wei tek ya kini menta ki khun Israel ki bami na ki laingot ki yar pateng na ki laingot ki ba menta ka pateng jum ki watla ka pau hang ni ba ka dei ulan ka ba ublei ulajit karpang nadu Abraham au Ishak au Jacob pat ki khun jong u pat ki la roi menta po ki don hari Egypt kani ngapan kapan I yangi ba ublei ujiet kerpang baka kelalong ka jat ben riu ka ba ublei unyo bat udabu kerpang haka ba kum kata ka jinglong pinban kani ka jat ben riu ka don hari Egypt ha ka jinglong merau ka ba jen jarsat batla ban ong bagani ka jinglong merau jongki hari Egypt kadai ka jing prang ka jong ublei ya kani ka jat ben riu agar rukom ka ba ka ba juat bat ka ba kelan ha namar udon ya la ka jong ka jing temu shalindet adien ma onda kilami pan nari Egypt ta ka ka ba ngas ngowan penrap habai dei ba ka jutang ka ba ublei ubo apa gini ka laingot To hendiat haban ya keren ke ik fi ong mentan. Ti ka ba haban syai I kalong ba ngimla ban ong te ba ublei uklet no ya kitai ki wei pat ki ba mi hi na kasengkai ke jong Abraham. Nabar ke ai ke bang ye puli petang na ka wei kalany ka ba ngi shim ba kalong kalenti ka ba ublei ujit kerpang kum yo Abraham bat kum tu terter. Hakabai day ban Ishmael ginum day ban klan ba ublay ula dap ai ke jingkular ba mo ki ba mi pateng na kasangka ju Ishmael ru kinlong kajat ban riu ka babun hi kata gina da pulia kitab Genesis hakabai day bat ki khun ki ba mi na ka ketura ru kita wat ada kam don ka kentin ke basyai hindengi I ba kilong hi kajat ban riu ko blakar khu Inong beda kentin ke basyai mo haka jing song thu jeng kum ki kasi kanu ka jing im hi ka ba ubrei ulabu benriu ha kani ka parthei kalong hi ka ba ublei le kelat te kita hendrai ha kani kalenti ka ba ngi puli menta iya kani ka khana
kum bakalong menta da kabapen mau ikan kejutang na du Abraham, Ishak du Jacob. Kalong kejingat denti kejong ubriu bat ublei na ba ublei haba u khot yu Abraham na da Abraham ko ngu ia kata kajing khot kemut ngi dia puli na kawai pat kakana Henry namar bu Abraham udon kejinget ke baskem ha ublei ko ngu bat shanu unnet ia kata umpat tim Henry ushani atli ha ublei tidak ka peteng nang ta la dengi poi pat akan dikadekot ke bat kusau bunyi peteng biang ia katu kajing keren bentan kalong bahang ni lada kani kejat berdriu kepada orang Israel kuma piong mene ka syak perang hakani kajing syak pentri shitom da kani kajing long brau kajing perang ka bakham iki kat hadu pen pelong iki pada ka buj berkat kajong ki kum ki briu laki long ki bastat ka kom berkat kam shimlala ya ka ban sei yaki na kani kajing syak perang pan pelat yaki da ka bor kajong ki hi bala da kila kumta ban pelat daladi daka buj kejong ki naka ni kejing kin jin dalakla long ki briu ki basania hakabor kejong ki badaka buj kejong ki bat kin klet no yodi ublei ubla long ublei jong ki kapatem men jong ki bat kani kan khot kwar pusau kabetin biang yangi ru ki bapuli kini kakana ban yu i baka jinga dei jong kajat benriu ha baka kendu i kajing ha baka phai shu ublei bat nyo puli pat ani ba ublei ru udon la ka benta ban penyesok biang bat kini ki briu yo bakumnur kumno ki poi syaka jingklet te dingi phai na kata kaliang nyu i ba pedeng jong kajing ya denti jong kajing long briu na kawai ka pateng na syakoi pat kum kani kajat briu ke bagi ong mene ka bala kerpang na kasengkai ke jong Abraham ba ublei shimla ino Henry kumnu ublei pat untrei habdeng jong kani kajing lenyar bat kumnu bat pelat yaki nangta kamdei ke basuja kum kajing jadu leni ke ba ngisui ke basuja rengkat Henry kajing trei kajing ublei genyu i ba utrei ru lengba kibriu kiba ulejit bat pelat tidak kata kanyarap yagi namar bangin sai kren haki dikilenong kiba buat kumnu ba ublei bat utrei namar menta ulai osngo bat kumnu utrei